100 ngut ki Theisotti bad ki Rangkynsai na kylleng ki shnong bad ki dong ki la wan ban ïashim bynta ha ka Shad Lyngdoh jong ka Raid Wahkhen kaba long ha kane ka sngi U Blei ha madan Shad kaba don ha Wahkhen ha ka rukom kaba shongkun bha. Katkum ka jingïathuh u Sordar ka Raid u Bah Skhembor Khongjirem, katei ka jingleh niam ka la sdang naduh ka 14 tarik ban ai ïa ka nguh ka dem ïa u Leiraid Leishnong uba dei u Lyngdoh kaba u longshuwa manshuwa u hikai ban pyndep ïa ka niam ka rukom, ka suit ka shor, ka duwai ka phirat, ban ai ka khiah ka nang, ban ai ka shait ka khlaiñ bad ruh ïa ka kamai kajih kaba bit kaba biang. Haba bynrap lang u Syiem jong ka Hima Khyrim u Paiem Balajied Singh Syiem, haba ïathuh bniah halor jong katei ka Shad Lyngdoh u la ong ba katei ka Shad ka ju long man la u snem, ki ju pynlong hadien ba la dep ka lehniam. Ha katei ka sngi la ïadon lang ruh naduh ka SDO Civil jong ka Pynursla Civil Subdivision ka Kong E Warjri, nangta ki bakhraw batri jong ka Hima Khyrim, ki khlieh nongsynshar, ki nongïalam shnong bad ki kmie ki kpa kiba la wan ban synran ïa ki khun ki kti bad khamtam eh ki nongshong shnong ka thaiñ kiba la mih ryntih ban wan sakhi ïa katei ka Shad Lyngdoh kaba dei kawei na ka jingshad kaba pawnam bha ha katei ka thaiñ. Ki longshuwa ki manshuwa, ki pa tymmen ki mei tymmen ki jong ngi, ki hikai ïa ngi haduh mynta ba ngin pynneh pynsah ïa kane ka niam rukom ka jong ngi. Te naduh ka miet lyngkait 14 tarik, 15 tarik bad mynnin sha lum ngi wan ban pyndep ïa ka nguh ka dem kaba u longshuwa manshuwa jong ngi u hikai ïa ngi ba ngin pyndep ïa ka niam rukom ka jong ngi, ka suit ka shor, ka duwai ka phirat. Ïa u Leiraid Leishnong jong ngi u Lyngdoh, ngi khot u Lyngdoh Ongwin Myntri, ba un ai ka khiah ka nang, un ai ka shait ka khlaiñ bad un ai ruh ïa ka kamai kajih kaba bit kaba biang, ka koit ka khiah bad kumta ter ter ba un ri, un da, un ïada ïa kiei kiei ki jingeh jong ka raid ïa baroh khoit. Te na kata ka daw ngi pynlong ïa kane ka Shad Lyngdoh jong ngi. Te kumba long haduh mynta ngi pynneh pynsah haduh mynta. Te hynrei ha kine ki ar snem 2021, 20, 21, ngim lah ban pynlong namar na ka khlam Covid mo. Nga ngeit phi la ïatip baroh ba ym dei shuh tang hapoh jong ngi, te hynrei ha baroh kawei ka pyrthei te ngim lah ban pynlong. Te hynrei ngi shu pyndep pat ïa ka nguh ka dem, ka suit ka shor, ka puja ka pukan jong ngi, ka lehniam ka jong ngi, hynrei ïa ka Shad pat ngim lah ban pynlong namar na ka jingteh jong ki bor jong ka aiñ. Te nga ainguh ruh ïa u nongbuh nongthaw ba ngam poi pyrkhat ba ka Shad jong ngi kan long haduh kane. Wat i shnong i barit, hynrei ka Shad ka kmen ka jong ngi, ka phuh ka phieng bad ruh ki nongshad nongkmen ruh ym dei shuh tang na shnong, hynrei ki la poi naduh Nongthymmai, naduh Marbisu, naduh kylleng kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi. Te nga ai khublei ïa kine ruh, nga ai khublei ba ka Shad kmen jong ngi ka long kaba suk ba saiñ bad baroh kiba wan sha ka Shad kmen jong ngi ba kin poi suk poi saiñ sha la ki jong ki shnong ki thaw bad kin poi suk poi saiñ khlem kano kano jingpynwit pynthut ïa kiba wan shad sha ka shnong ka jong ngi, khamtam ïa ka raid ka jong ngi. Haba ïadei bad kane, te ha shnong jong ngi hangne, te na pdeng ki kynthei ki dei ki Theisotti. Hooid, ngi lah ban ong ba ki shynrang hi, mut kino kino ki shynrang ngi lah ban shad. Ma nga ruh ngan shad shibit. Te hynrei mut ki kynthei hi mut dei ki Theisotti. Te ngi ïa hikai mo, ngi don ka skul hikai hangne. Ym dei shuh tang ïa ka shad, ïa ka tem ka put ruh. Naduh khynnah kynthei khynnah shynrang ki ïa nang ban shad, ki ïa nang ban ïa put ïa tem. Longshuwa ki manshuwa, ki pa tymmen ki jong ngi ki ong ba kane ka Shad dei ka Shad niam. Kam dei kata ka Shad rong, kam dei kata ka Shad sngewbha ne kat. Hooid, phi lah ban ong ka dei ka Shad sngewbha, te hynrei kane ka Shad jong ngi, ngi pyndep ïa ka niam rukom jong ngi. Kum nga ong mynne ïa phi, naduh ka miet 14 tarik, 15 tarik, lyngkait Umlong, te ka sngi Rynghep ruh mynnin janmiet ngi pyndep ïa ka suit ka shor. Te ki longshuwa ki manshuwa jong ngi ki ong ba ki kynthei ki dei ki Theisotti. Ym long ïa kine kiba la don khun don kti. Ha u 2009 ngi ïathuh ïa phi lyngkot, ha u 2009 ki nongshad jong ngi ki poi kumba 183 ngut. 200 duna ki poi, kynthei bad shynrang. Hynrei mynta ba kumno kumno kin don 300 kynthei bad shynrang. Hooid, ngi shnong jong ngi shi kyndong tam. Hynrei balei ki tip ïa ka shnong Wahkhen jong ngi. Ym dei tang ïa Mawryngkhang, hynrei ngi don ïa kiei kiei ki, naduh ka kor shor, naduh ka tourism, ngi don lut baroh khoit, kiei kiei baroh khoit. Hynrei ki ïa tip bha ïa ka shnong Wahkhen jong ngi, wat ngi don shi kyndong. Hynrei haduh mynta ki ïa don kumba ym duna ïa ka 300 ki nongshad hapoh hangne hapoh shnong jong ngi. Nga kum u Syiem Hima Khyrim, nga sngewkmen ban ïadon ryngkat bad ki khun ki hajar Raid Wahkhen. Ha ka jingdon lang Sordar, u ba dang shu dep Ba pynthymmai biang ïa ka jingkam jong u, mynta shi taïew kam ei. Ka long ka burom ïa ka raid. Ka long ka burom ïa ki basan ki Raid Mawlieh, ki nongpeit, ki nonghynmen, ki kñi jong ka Wahkhen. Bad ka long ka burom ïa ngi ka hima, namar ba ka wan biang kata ka jingphuh jingthiang jong ka shad, kata ka shad kaba ngi ju poi man snem, te ka shad mynta ngi i ka jingphuh jingthiang kaba la kham pher. Ngi bun ki nongshad, shynrang kynthei, ngi don ki pynkajar, paidbah na ka shnong ngi, ba pyndap smam ïa kane ka madan shad. Kata ka burom ïa ngi, bad nga ngeit ba kane ka long ka jingtrei shitom jong Sordar hi, ba la bat ïa ka kam mynta la palat 10 snem. Bah Skonbor Khangjirem. Ka dei ruh ba ka biang ka nguh ka dem ba ki ai nguh pura ha kine ki sngi ba dep. Na ka bynta ka jingpynkhreh bad jingpynïaid beit ïa ka shad. Namar ba ka shad Wahkhen ka dei kaba don ryngkat ka niam, kaba dang pyndep ïa ka nguh ka dem man ka snem, kaba don ba ngi leh hangtei state na ka nguh ka dem hima. Te pura ngi sngewthuh ka sngi ba la hapdeng jong ka jingjur jong slap ka lyer ha kine ki sngi ba dep, ria slap sawdong ka ri, sawdong ka ri War. Bad haduh hynnin ruh rim tang sngi i ka jingrang jong ka suiñ bneng, jingshai jong ka sngi, bad kane hi ka dei ki dak ki shin babha na ka bynta ka raid Wahkhen, ki khun hajar kita. Ngi kyrpad ïa u Trai ban don ryngkat bad ki kane ka sngi, ka sngi ban wan ka jong ki, ki talenti ki ban lait na ka khia ka shon, ka duh ka dam, ka pang ka jia, ka tieng ka smiej, ka shong syier ka shong khnat. Hynrei kin skhem ka jingmut jingpyrkhat ba haba don nongpynïaid u Sordar ba skhem ka jingmut, ba khlaiñ ka jingtip ka jingnang jong u ïa ka kam. Kin don ka shong suk shong saiñ ka jingdon suk ka. Ngi kitbok kitrwiang ïa ka bha ka miat jong ka Raid Wahkhen. U Sordar ba nang kit hok shuh ïa ka kam, ha ki sngi ban wan ka por treikam jong u. Shi hajar nguh. U shynrang kam pher. Lada u long ba la ïaw ka rta, lane u dang rit, dang samla ruh, kam don jingkhang. Te ka shu long ba ki dap da ka jingkmen ïa ka shad. Ba ka poi ka sngi shad, la dep ka lehniam, poi ka shad, ka dei ka lehkmen, khamtam khynnah hi ka long ka dei ka sngi lehkmen la sngewbha jong ki, shynrang kynthei. Te ngi i khynnah rit lada kim pat biang lut ka jingrem, ka jingbeit, ka jingnang, ka jingshad, hynrei la ïa mih hi shapoh madan shad ban sngewkmen ïa lade, pynkmen ïa la ka ïing ka sem, ïa ki mei ki pa, bad ka long ka burom ïa ngi ruh. Ba ka don ka jingsngewshngaiñ ba ki dang rit la ïa shim bynta lang, ka mut kaei kaei kiba buh barim, ka tem ka put, ka shad kmen, ka sah ka neh kein.